kubor nakaslem jong unongsan hima. Hindi kuai no. Secok. Cocok re kalau di kuai. Cocok. Pipak si ya. Pasi ata. Tok hai. Tok inbox ta. Cocok buat. Kalong ke AKA ke kubor ke Sngau Sarong ya kawai ni kiseng Treman Sngau Pha hapo ke Southwest Khasi Hills District. Namal ki kamakra baklale na ka banta men pene pensa ya ki do do wa hakawa omngi war labon ki jing bakum kaseng kai kendo ha ki jing denti jongka. Kani ka di ka Friends of the Omni River kaseng ka bapet perman ya ka khut ka suba jongkawa omngi bat kham tam ban ajing da ya ki do do penat ki belajan do jat ha kani kawa. Ya kaseng Friends of the Omni River la seng house nam arjar khat ar hadingkat ka jing trelang bat ka shnang ompong. Hadian ke jinglek kelumar jengki breu ban penjat bat penjat pathar ya ki do do penat da ka baset bom pen abjar bat aidawai ha ka babon ki do kha ha kani kawa kelas dang ban jatna. Ubat W Cardell South Secretary kani kaseng Baderu Menteri Shnang ompong leitu ba ki por mensyak bakani kawa kalong ka babon bha ki jat do kha. Hendakat badang me kisngi ki por namal ka jing penjat bon na ki do kha kila do jatna. Badaka jingit penya ne research jo kaseng lalap baki jadok khabarim baja bat kimrat ba em hapo ka kim dan show akhni kawa kom katkar ki khalenet khaplang khashitar. Hindi kuai no. Secok. Cocok re kalau di kuai. Cocok. Pipak si ya. Pasi ata. Tok hai. Tok inbox ta. Cocok buat. Tang tu. Ko kane ka point ka ba nakaliang jong ka sungpung. Bisnah ni nak bertaban pikai kena kawa bat kalau guru jaka ke pengat bah tam porsit musok kai ni kayo kal air pengat ke kini ke skim naga bertaga naga ke enumeration ke bangio untuk help mina. Đây vừa được này, cái gì được khai này nó xéo. Robert releasing his Masya. On. Go baby go. Go.
Tuh kebenar kong ngapen pau ke jeng kublai nak kita jeng pi kum ke media. Di pelawan ni kebenar keduk rangkat pat ni kum ka senong. Te ngade u menteri jeng ka senong upung. Uba kum ka senong ngadu usnam arhajar khat ar ter ni nak bentar ke ni ka wa nilai perking ban nginom sa isu ban bom ban ai dawai ban bujar bat baru kijai coba pendu igi dok kha isya tang ban khwai kadau kolong ban adu kisnam ki ba hakmat ki ba kum ki paiba jong kesnong ni ini area jong kesnong ki wadon ha kini ki sendak jong ni kawa umni penjulor adu kata-kata ini kawa hagaba elek kelumar dah keba siap bom dah keba ai kinja da YB mapiap idok kha nangta dah keba jar te habang ui keba kum kane ke babun gidok kha ke badon nak kawa kela jandu jajlut kamlong su kum hagi por ke mensuah ke por bangi dang kena jingdon jong gidok kha kene kawa kelong ke babun jaj don gidok kha ke bahe don ru ke dikar Cehre hadin jong ke jeng penjot kelumar jong kibreu ba kidok kha ja tu jai lut parot de na kata kadau kum ke senong mui ya ke jeng penjot kelumar ke kawa da ke senong laskut ba nado nang te na photroping sedu seti sa wa umsdong kabade ke area jong ke senong pung Ginom sa isu ban le kelumar ban siat bom ban bujar bat ban ai dawai sya betang ban khwai tinadu ka snem ke bangi kum ke snong ngila perking ngila mana hadu menta ngi ba ke jingdon jong gidok kha khamtam gini gidok kha lokal kebedon ha kene kawa kala nang bun bat kinong khwai kala penlong ye ke jing khwai borok isnam lenter lain nok tang kepor bahe ke hari da ke ba ngile ah kita kom ke pelong ke jing bentoi sibun nak kita kino sinong nak kita gini sinong ke para marjan si beliau banyak kuai sutunat kena kawa bat banyo ru nak kita ban bam bat kumjuru don ru ke bela im jakpo da ke ba pelong ke jing kuai nak kita ban penbiang nak kita kabam jadi nak kita helade tikane ka ba ngile ngi nak sinong upung yu im ta kalong ka ka ba siso sibun bat ka berap sibun ha ka ba kino sosnong baro yo ke jing metoi da ka ba kwai bat kumjuru nak ta kuwe ro ki breu ka ba nak kuwe ki district ngalaban ong Kliawan ni kaban ni kwai sultanat hakene kawa namar ba gidon hakene kawa yo gidok kha yo banyu yo ru banyu ra ke da ka ngile hakene kerkom ka penlong ka jing sultanat khamtam na kamta jungi kum ka sinong ka thau ba jing don jong gidok kha mata kala bun ha ka ba kum ka sinong ngile rai ban ya ban khang na kamta ban bujar bat kumjuru nam ta giwe jing kami kendu wat para sinong ru ka don ke jing ka bengkong don katu kane ki para sinong gi ba perking ye kata yong ba balai bandai khang namar kane kade ki kade kawa na kade gi dok kha ki ba ki sulong hi kide ban le kumba jule ki por bro ban ya siat bom ban ya bujar bat kumjuru khamtam na kiwe ki snong bade ki para snong para marjan hak bangila persang ban le kane kaldon ke jing kar hadu penmlong ya ke snong ba sisen bagi dia mi kum ke snong na kumta ban ya le rangkat bagi ta kiwe pat ki ba persa na ta kane ke jing le ke jing ku snong don ru kat to kane kiwe pat kibreu jong kiwe snong ke barang ji ya le tu nak kapor si kapor. Cari kum ke senong labu igi volunteer
nak mentaban pej ben kami baladalap kum ga sinong ni ai da ka fain ni ke bay persya nak menta gini ke jing mana ke dungi te gilap bahagi ni gisni alhamdulillah kita kiba gile persya rekat bagi ke sinong wat la da gedon gele tu ru bisule tu habom don bayui rai masule kulmar kim no syo saya kan ni kalau ngejing metoi bersebut nak ta ngejing persang dungi kum ke sinong Kubli Shiboni Piparo, Kapten Komedia, Badan dekat Batnya ni, lawan Naduk Nasya, Mukarwat, District Headquarter Joy, Badan dekat Batnya, Friends of Umyi River, berkesinong umpung. Di ke Friends of Umyi River, ialah sedang hakai senam kipa arjar kat ar, arjar kat lai, apa kapor kadang long ke badang lung ini, bangindang sedang ban pendek pensa, yang kini kawa dekat bor yang kesinong, menteri dekat kesinong. Di nomor di form ini dekat jingai jemut nak kibreu kiba jangka district, buat jangka blok. Balada inform dengan association yang kentup lang ya ki snong ki baper hapo jang south west Khasi Hills kelang baki kentup lang hapo kani ka seng ban ri ban sumar chin ter ni kawa di kani kawa umni ka bayat lembar ka snong pung hangi ti ka bata jang ni kawa ikot ka wa pung ka mausoleum di kiri ki snong menta kila edan lut ro ba arkokli ki bay join lang bani di henry na kini ki arkokli ki balong active ki khamdai hi tang ka snong pung na barok kini ki snong di nak ni ke jingle juga friends bumi haba hil research ya kan ya ki cek dak ha ki ba rim baca di kim dan siu nadu ki dakar ki merat ki ba im wa hadu ki kha ki ba ni ju khat chwa ki khalnet ki khapliam di khai yang ba he ha khat khapliam di khalnet ki di different species di khashta rum dan siu di ngilap ba kani ka ta jur ba di hadin bangila kat ni bat ringkat baka board district board baki nagaliang jong gising la tep di ki ai dak section 144 CRPC ban khang ye ke jing thang du dynamite khang ye ke jing tong daki jar ban up daki jar khang du ban le daki board dawai di hakini ki san riu news nem ta ya lap ba kala roi kum ba kubur yo kai ka ba menteri lom bat kalong kum ta namar kidan ki bala imjak po bat lemba jong kini ki donation ki ba Ibrik yu juwan nak por si por mon kwai tingi nak snong ni labo nak snong pung labo ba kin ya rap ban siu donation klang bangin la ban rap ya ka volunteers ba ka i bri jo snong klang ban develop ikini ba hadu ba kidan ki bala donate dak toilet ba lemba jo kan ru la yo collect kumba life san hajar ba ya collect hanu snam bala dep hadu mata di na lemba jong ini ki nong kwai la ni kita ki anglers di bat kaju kapor anda ngila pet ya kani ka pendek pensa ngila la ru banbu kawai ka resort na kalian jong try jaka khot ka Saviva eco angling resort ka ba ngi ju yalam ki breu dei tang hakani ka area hare ngi yalam trekking ru ngi yalam rafting ru ngi yalam ban hikai ji ki ru ban snorkeling ban kwai ru kaju angling ba kaju kapor ban le ya kayaking di ka kayaking kani ru ka long ka ba seisok bhal namar ngidan arjat ki rukam kingling kawai ka deka rafting ka bangi no iki lot shelot ki balik bat kawai ka deka kayaking ka taru ni le kata di lemba jong kani ka island i katu kat ni ki khun samna jong snong ban ki kam yo jam dekat bat kani ka resort tingi lap ba ka dan ka jing mentoi di naliang jong snong ru ki yo ban jinta bat khwai do ban yo jinta di kini ke section CRPC 144 ru layarap shibun ya kini ki dong tanya hadu ba ngida ya kendo icing bat ngida yo ikibri ban camp ngiju IB ke board district we arpat ngil hi ba hamsting ki ba kongo ngira shwa ka shnong tingi dan kunai ki kat kum kam ba kile ti kat ba nak tapat ke ba ngi so shem jing ngi IT no ka district authority di menta ki species na kita ki jadok ha ba ngi di kambon yo khalat ya ka bau de golden masher de ka sau bade chocolate masher dan de copper masher nang ta ba ngidan ki khatin ki de ki mixture jong ka tor species kita de bottom feeder jong kalbasu bal tor di light nang ta ki dan ki khalasu ki dan ki migrate per ba one ka sau he ti ka da shlei ka ti ka Bangladesh ti ni yo ru ki dokha na Bangladesh ki don ki shini ti ki jat dokha ki ba yo we here ki de ki khasa bat kha lat de local chungi bo na station nang na rum sarin
Iwan here shadow sini mat pai like meeting season mat shong kha shong man reproduce ti kat ba kini ki na po Bangladesh pat ki kiu sini kum khaski khaputia but khalaso ki kiu na stia but wan sini ru bat pai klan ka jo namar ba kati ko ni kalau ka khoj ba sngor ba ha ki por ka bam dan slap but ngila ba ni iru ki do kha hateng di nangina lor ke jiki di kani kalau ia rap sibun ba kini ki do kha lada kam dan ke jing khang ngaleng jong Bangladesh de ki jar ki bagi julek maka por di kini ki do kha ki yo la da por basli naki nan naki pung na ri Bangladesh ki ki ru chene shak wa umni jong bat ki poi kumba sha lu station kumba na du na border shiru station ki poi om du na ya ka nyo kilometer di like nota di kim lecture station jong ka wei pat ka long ba ni request na kalian jong friends of umni ka menteri ubadai ru general secretary jong ka friends of umni river ni request ya ka district administration but east but southwest ba kin chimpia ban penjari da kan don an kumba le ha po southwest castles ba ki penjari da ka an sis pa sa bat khang kini ki jing thangbam ya ki jing pan habjar bat jing le dawai tinggi kerpat ru Bon district jong ke East Castles ru kan le kumjo khnang bangila an penek pensai kani bat kat long kan lat kamai kaji ya ki brio jong ka than bat ha kaji apor ka jing roi jing man jong ka environment ka jong bishmo Hey, nak sudah sampai.